Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Shipongot kileno Maois kila kelonyap ha ka jinasiat bat ki pulet ha ka wei ka khlau ka bahap ha Manipur Police Station jong ka jalla Chhattisgarh. Ka jinasiat kalami ha ka por baki pulet ka Special Task Force bat ki pulet ka Commando Battalion for Resolute Action lani ki Cobra bat ki wei pat ki kinhon pulet kila len ban khanra ha ka te ka khlau. Syuakani ka jinglai khanra kila dan hadu khanringot kileno Maois ki bawan pendem ha ki pulet ha Narayanpur District. Ki khanringot ki balawan pendem ki dei ki babat ya ki Kardan Baret Henry ki dei pat kileno ki basatar. Hadien ka jingwan pendem jong kini ki pulet kilale khanra ha ka khlau bari tengen kileno Henry kalami penban ka jingyasiat ha ka bashphongot kila kolonyam.